te daling jong ka sinong ya keren kun ka nagaling jong sekitar sinong te hadin bang ala i nagi YouTube ki bla temi ini ki sang balang te namar kita singi ngam don sinong te ngam lapi ai te hadin bang i gitu lang sulungo bat nga la dap daga jing sosi to crown mar kar to jing jia baga jing wi dawai ha ka pung ka ba don clear jong lu tersan ya din bla i into lawan sinong bat ngala dap daga jing sosi ya daga kam bat nga sngo ban ong ba nga perdam jur ya kini jibril ki ba le ya kini ka kam ko bom don shu kam sim jong ka jing ya tiplem ya ai ya ta haka imlang kasalang nomar hangi kalong kan don kene ko kepung bat kumjuru kene kepung kalong kepung ke ba don kam ke ba saum ya kisinong ki ba per ha sodong jong kene ka kini hitai ta ki buns totally kisinong ki ba bam na kene jaka de na ta daw ngaso ngadat ta jing si pokraw bayo beda kabi yo sekan persneu yang kita gino sinong ki ba bam ki ba di ya kene ka man ka singira ne man ka step no ta pindon kam ka hadin kita pede nga sngeu pan ong koi pat benta ba kene ka pung watla kalong ka pung ka ba hajong lum ande ba sai ki bun li sinong idon ru ki ido hidup hidup perti ringi iba ngilap menta habang ngilai tangto rangkat bagi polis departemen kalau ngilap bagi kala ya pisah kena hidup ki bedon hangto ting isya kalau ngajima bakraw na kamata ino sinong ki badi ya ka ki bami na kena jeka te nisnga ban ong ba ni prem juri ki briu ki bale ya kena ka kamboman ki bom don ka jing ya tiplem kat kena ka bentar bat kalong ru kuwi ke benta ka ba itu kibriu idei ban sange mardor lane ban le kum kini ki cekam markat kin ka kane ka pung ka don hajurong lum merkan warra sibun ki jingsneu hadin habut te lanong ka bala aba nagaliang jong ka himaru sekila le ai ka FIR po o mairang te nakapal jing chimkia jong kiru ilawan nakapata ban pek banjingo bat kila sim gitu ki do ki belayap bat la ra ya ka ban tes na ban le ya ka badon kam bat ngekru nakaling ka police department kan budin bat kan le ya ka badon kam nakapata ban lap ya kino ki briu hiba le ya ka kam boman